Kaseng Bharatiya Janata Party BJP hakerila hakasni palai jong ka laifoi tarik Julai jong snem arja arfsan kalapau bakaya kun ban penba yakinung yalam jong ki Kristan hadin balakem ya arngut ki sistar na kerila hachatiskat halor ki jingkno ki badon jingkli jong ka jingpen kelan yam jubor bat ka jingkai ibru kabala berngem ban pendu jai yaki kenhun Kristan u Presiden Kaseng BJP jong ka jela kerila u Rajiv Chandra Shekhar ula poi hakoshi menin ka janmit ban pentip syakin nong yalam bah lidu yaki jing persyang balale da Kaseng harkat bat ki parlok jongka hani Delhi basyatisgat ban penti kena ya ka jing flight ploy yaki arngut ki sistar ki bala syake masyatisgat ki balong ki nong setnong bapura jongka jela ke dila ki arngut ki sistar na kerila ki bala syake masyatisgat ki dai ka sistar Bandana Francis bat ka sistar Pretty Mary ki badai na ka Assisi of Mary Immaculate lane ka ASMI baro arngut kini kistar menta kidon hapo ka jing set fatok ha kabaliatu baki don ha fatok dok Central Prison hadin baka ying bishar jong ka district kala kentaj ban wengno ya ka jing set fatok jongki ka ying bishar kala pen skemru bahalor ka benta jong ka jing kai briu ha ka kai fort jing tip ka baningkong lane ha ka AFIR kala khanglat ya ka ben ban bishar ya kane ka kes u nong yalam jong Kaseng BJP jong ka jela kerila halor ka jing snapjar jong menteri ka sarkar pedeng u Suresh Gopi u bala job na ka Thrissur Lok Sabha constituency ha ka baki Kristan kila pau ya ka kanun election kala yo e ka jiksha kanpho na ka leng sinshar bat na ka leng persha ha kerila bat kalawong kumba kamshom la yarap ya ki jing angnut jong ka BJP bandrung shapo jaibandri urifa jong ka jela kerila kaba kampau nam susu kalong baka Catholic Bishop Council of India kala penlong ya kejingyai pajba kaba hebha sya kerila Raj Bawan menin kasni palai badban penpau persya ya kijing syakam jongki arngut ki sistar omduna ya ki laingut ki prilet kentop ya Cardinal Basilos Clemis ki layalam ya kejingyai pajba dakis pangut u menteri katnat fishery jongka sorkar pedeng u George Kurian ulong baki balang balari masyatisgat kimdon haka jingkelan yam bat ka jingkelan yam syakan yam Kristan kumbala keno ulong baki don ki pateng temai kibron keti hakatai kakam kabaka anjong ka jela kasim bakalong kababe an ula keno baka kongres bat Kaseng Komunis jongkari India Marxist CPM ki persyang ban penlong nongba sain percai naka jing syaset fatok jongki arngut ki sistar ka BJP ka persyang tenge banyo ya ka jing bishar hok nakamta ki sistar ka kongres bat ka CPIM ki kwa bakin dansa hapatok bat ka jing penyai pajba joki bat ki jing kren ki bapenui jinga kanat hasyatisgat kalong ka jing persyang bante jinge hakikam jong ka jing persyang jong ka BJP ban penti kenai ka jing perlaj kloy ya ki sistar omdon uweiru UMP ka kongres na Chhattisgarh ubala pensawa ya ka jing keno bala penpau dakin nong yalam ka kongres na kerila ha parlimen bula berap u nong yalam jong Kaseng BJP jong ka jela kerila u Chandra Shekhar ula ai kerteng ya ki kenhun kongres bat ka CPIM ki be kendu ya ki sistar ha patok dok Central kum ki jingle kai bat ki kam sain perthai ki basim kabu